ni ka kam bangibat menta ku chairman jongka KHDC hoi ku mapi la bantip dangshen ila wan room party sa i ba lamprang bla i ba bla ru di we na KMDC bla slam ha la long senior ba la kumba souter menta ila long MDC na kalyang chungi mdan jing perkheng habai de kata ne ngimdan jing artatien lada ka jing pendek renti jongka party leadership NPP habai de bakani ka jing bujili ya ka kam hantai poch ka KHDC habai de ka kam chairman ngi long bakloi ban ya trelang ka party namar kumbalong him adu menta ye long kum shipara habai de ka party